khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Arngut ki MDC barim jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ki la resign noh na ka jinglong dkhot jong ki na ka seng PDF lane ka People's Democratic Front, katba uwei pat u la resign na ka jinglong dkhot jong u na ka UDP lane ka United Democratic Party. Ki lai ngut ki MDC kiba kynthup ïa u Bah Albinos Lyngdoh na Umroi, u Bah Hadrian Lyngdoh na Mawkyrwat, bad u Bah Neil Antonio War, MDC barim jong ka Laitumkhrah. Kine baroh lai ngut ki MDC ki la pynpaw ba kim don jingmut shuh ban dang ïakhun election, hynrei kin shu kyrshan pat ïa ki briew kiba ki dei ban kyrshan. Haduh mynta kim pat lah ban shim rai sha kano ka party kin leit pynïasoh bad kin sa pynbna kham hadien. Te ka jingïehnoh jong nga ïa kane ka party ka long ba ha ka jingshisha ngi baroh ngut ki dei founder jong ka PDF mo. Ngi la join ha ka PDF naduh u snem 2017. Te na ka liang jong nga, nga la contest ïa kane ka election na ka PDF la arsien. Ha u snem 2018 kum u kyrtong MLA bad 2019 na MDC na ka party PDF. Te hynrei nga shem ba ha Mawkyrwat hi, te ka long kaba eh haduh katta katta ba ngan dang pyneh ïa lane ban ïakhun na kane kajuh ka party. Namar lada nga peit ïa ka saiñ hima sima hapoh Mawkyrwat ka pher bha na kiwei kiwei ki constituency, ngam tip balei. Naduh ba sdang ïoh ïa ka jylla mo ngan ong ïa phi ba tang lai party kiba ïakhun election na Mawkyrwat. Kata ka dei ka HSPDP, ka UDP bad ka Congress. Lait na kine ki lai tylli ne, ym pat don mano mano ka party kaba jop election ha Mawkyrwat, lada dei MLA ne lada dei ha ka MDC election ruh kumjuh. Ngan ong ïa phi naduh u snem 1972, dei tang shisien ba jop u independent na Mawkyrwat. Kata ka dei i Bah Roland Lyngdoh, u snem 1978. Hadien nangta, tang kine ki lai tylli ki party, ka HSPDP, ka UDP bad ka Congress. Kiwei kiwei ki party kiba pyrshang ban shu thied ha Mawkyrwat, imat ki paidbah kim ïoh jingshaniah na ki paidbah, lait na kine ki lai tylli ki party. Te nga sngew ba na ka liang jong nga, ym dei ba nga don tang ha PDF mo, shuwa kata ruh nga la don teng ha ka NCP. Ha u snem 2008 nga la sdang hi ban ïa contest nyngkong eh na ka party NCP. Hadien kata ha u 2013 kum independent. Kham bha khyndiat lada nga ïa contest kum independent. Dei ban poi sha ka jingjop ka long kaba eh katta katta, khamtam na ka bynta jong nga ha Mawkyrwat. Te nga shem ba kino kino ki party kiba wan ha Mawkyrwat haduh mynta pat don ba lah ban knieh lait na kine ki lai tylli ki party. Te lada phi peit bha ïa ka history hapoh Mawkyrwat mo, haduh mynta kine ki lai party, ngan ong ïa phi, ki long kum shipara, ka HSPDP, ka UDP bad Congress. Namar balei na ki 10 snem, lane ha kine ki 50 snem, kine ki lai tylli ki party ki la jop election mar lai sien lai sien. Mar lai sien, ka Congress lai sien, ka HSPDP lai sien, bad ka UDP lai sien. Te kane ka term kumta ka dei kaba khatwei. Ngam tip kaei kaban jia, hynrei na ka liang jong nga haduh mynta ngan ong ïa phi ba ha kine ki khyndiat sngi, ha khyndiat taïew ban wan, lehse ngan sa shim ka rai ha kano na kine ki party nga lah ban pynïasoh ban ai ka jingkyrshan ïa kine ki party. Hynrei ban ong ba ngan ïa contest ha kane ka kynti mynta, te nga la rai ban ngan ym ïa contest shuwa ïa mynta. Kata ka dei ka jingpynsngew jong nga sha phi paidbah, lyngba jong phi ka media. Na ka liang jong nga pat, phi tip ba nga don hapoh ka met kaba khlaiñ. Hynrei ba la ju mlien te long smit. Ngam lah re ban ong ban shu ïeh ki paidbah namar nga bun na phi phi tip hi ba nga liang nga dei u briew ba pyrkhat bha ïa ka lawei jong ka jaitbynriew. Bad ki bun ki issues kiba ngi sei hangtei District Council mynta ym don shuh ba voice. Nga sngewsih bha ïa kane bad nga da kane ka lynti nga shim ïa une u pud ba ngan mih biang, ngan mih tang ban shu ïarap ïa ki paralok kiba ïasngewthuh ha kaba ïadei bad ka kam paidbah. Bad nga kloi ban ïarap bad ban ïakyrshan ïa ki. Khnang ba ki issues kiba ngi sei kin im, ym dei ba kin shu kut noh tang por ba ngi don ha ka politics. Namar ba ki bun ba ki issues kum ka Village Administration Bill. Ha? Hadien kane ka jingïakhih jong ngi ïa ka MUDA, ka long shong kaba long kongsan ma. Hadien ïa kane ka ki act jong ka hima kiba pher bapher. Ki bun ki. Te ultimately ngi peit sha state ruh. Haba ïa nujor bad ki sorkar kiba mynshuwa, nga sa kane ka sorkar ka dei kaba la tlot ba palat. Namar balei ngi ïohi don tang arngut ki nongmihkhmat kiba lah shisha, kiba ïalam khmat. Hynrei kiba tam ki long kibym don nia. Ta ka daw nga sngew ba da ka jingdon jong nga hapoh ka party ngan lah ban ïarap. Lada tang ba kum u nongtrei party ruh ngan ïarap ba ban voice ïa ki concerns jong ki paidbah. Em, em, ngam pat resign, tang ba ngan resign noh hi. Namar ba la saw snem nga la shu pang thiah pang long, ngam long active. Tang ba by today lane lashai nga la ai ka resignation letter. Em, mynta tang ngam pat don jingmut, nga la ïa shong bad ki nongkyrshan, tang ba ngim pat ïa finalize. Na ka liang jong nga, nga dep resign mynnin na ka party jong ka PDF. Bad ngam don daw ruh ei ei na ka party. Hynrei ka dei tang ka daw jong nga shimet. Nga kwah ban resign noh mynnin ka sngi na ka party jong ka PDF. Nga sngewkmen sngewtynnat ïa ki paralok kiba don PDF, ka dei paralok jong nga. Kumba pynpaw ne ba ban kyndor lei nongkum para jong nga, shi kur shi jait kiba ha ïing sem. Hynrei na ki daw kibym lah kiar, nga hangtei hapoh Umroi. Ka jingïaleh ka long lai tylli ki party. Baroh shi katta. Ngi da peit ki snem, ki snem kiba leit noh. Ngi pynkynmaw ba SW Rymbai um jop nang nong nong, um jop na party Congress. Ym da ïeng pat na independent, ym poi shuh. Wan ba nga ïeng Dhar ruh kumta u ïaleh na ka party Congress, ka party Congress u jop. Sa ba George B Lyngdoh ruh ba dei u local MLA mynta jong ngi, ïaleh na ka party Congress, Congress u jop. Te dei namar kata ka daw nga kren shai ruh ha u president jong ka PDF, ong peit. Na ka liang jong nga hangtei ym don ban ïa contest na ka liang jong ka PDF. Te ba ngan shong hangtei marwei, kum leader te long haei ngan shong marwei. Ngam lah ïa nga ban dei ba ngan shong marwei hangtei. Hynrei nga ong la kumno kumno, ka jingïadei ka jinglong jong ngi kum shi jingpynjah beit shakhmat. Hynrei nga sngew ban ong ban pdiang ïa kaei ba ngan resign noh na ka party jong PDF. Bad ngan sa pyrkhat ïa ki sngi kiban sa wan, ha kaei ka party kaba ngi dei ban leit, ha kaei ka party kaba sngew ha ka nongrim kaba shisha kaba ka don hangta ngan pynïasoh ïa lade ha kata ka party. Te kat shi ka bynta ngam pat lah ban batai ban ong ba ha kano ka party ngan buh ïa lade ban ïatreilang. Te hynrei hangtei ka jingïaleh te ka long pyrshah te ka Congress, ka TMC bad ka NPP. Kine ki lai tylli ki party ka don ka jingïaleh hangtei. Kumba nga la ong, na ka liang jong nga ngam pat rai ïa ka bynta. Ngan sa pyrkhat, ngan sa puson ryngkat bad ki paralok jong nga kiba don lang bad nga baroh shi katta. Mar nga ruh ha u snem 2018 ngan ïaleh MLA. Nga sa poi shano shano. MDC ruh nga ïaleh, ïa contest 2019, katu ruh ngam poi shuh sha thong. Te ryngkat bad ki paralok jong nga ngin ïatrei ryngkat, ngin consult ryngkat, ngin pynbeit ryngkat. Haei ba ngin dei ban join, join ryngkat, ngin pyntim, ngin pynhun pynleh. Ha u snem 2018 ngam don jingthmu. Da kaba beit ngan ong ïa phi ba nga lah ban shu kyrshan ïano ïano. Ynda la pyrkhat, ynda la puson bha ryngkat bad ki paralok jong nga, hynrei ïa mynta hi te ngam pat don jingmut jingthmu ba ong ba haba ngi resign ngi PDF ngan contest ka MLA ha u 2023, kam don kum kata ka jingmut jingthmu jong nga. Ban batai ïa ka daw te ka eh than phi. Namar kata ka long namar ba ka party PDF ka don saw ngut ki MLA bad arngut ki minister bad arngut kum ki local MLA. Hynrei kam dei ban ong ba ki leader kim lah. Ki don la ka jong ka jong ka jinglah bad don la ka jong ka jong ka jingbymlah. Ha baroh ki party lada ngi check ki don kumta hi baroh. Da phi peit ha party Congress don kumta hi, don kiba lah, don ki bym lah. Lada phi ong ha ka sorkar MDA mynta ruh don kumta hi. Ba i kumba ka khlaiñ, i kumba ka leh bha, hynrei bun ki jingduna ka don ha ka liang wat jong ka government ruh. Hynrei na ka liang jong ka PDF te tang saw ngut ki MLA te na ki pdeng ki 60 ngut, tang saw ngut shano kin ïalap ne kyrdan. Phi, haba ïadei bad kine ki bills kiba ngi la ïa, namar ki bun kiba ngi ïa kren ha District Council ki dei ba raise ma nga. Long ta ka daw ba Bah Pynshngaiñ ruh u sa, u dei u leader jong nga, bad nga kmen ba long at least to ka por ka dang don ki jingïa voice ïa kine ki ïew. Hynrei mynta pat nga i ba kine ki issues ki la jah lut. Kine ki issues ban ïa kren shaphang kita ki issues, ym don ba kren shuh. Ta ka daw long nga kwah hi ba ngan don ha kano party khnang ba kaba khlaiñ, khnang ba lyngba jong ki ki lah ban voice ïa kita kein. Ba kin ïeng biang tu ki jingïakhun jong ngi ha ki por ba nga dang long MDC ma nga. Hooid, haba ïadei bad katu te nga sngew ban dei ban ban. Namar ba ïa ki issue jong haba ïadei bad ka land. Phi i kane ka border dispute. Ngi ba u Chief Minister u la shim ïa ka sienjam kaba nga sngew ïa ka land ka dei ka jong ka District Council, ka dei ka ban peit ka District Council, ki hima, ha, ki shnong. Hynrei la ïaid lait ïa kine. La ïaid lait, te mut lada ki ïaid lait kumta te shei ka lawei jong ngi, jong shei ka lawei jong kita ki hima ngi ïa kren. Te kita kiba nga sngew diaw ïa kane ka jinglong jingman jong ka haba ïadei bad kita ki issue kein. Namar ba systematic approach is not there.